Ïa u Deputy Commissioner jong ka West Jaintia Hills District u Bah B S Solia, la ïasynran lang ruh da u ADC u P K Boro mynta ka sngi ha kaba u la plie paidbah ïa ka pung kynshew um kaba dei ruh artat ka pung ri dohkha jong ka Dorbar Shnong Sahsniang A. Ïa kane ka jaka la pynwandur bad la shna ha ka jaka kaba ïar kum 2420 mitar sawdong hapoh ka skhim sorkar pdeng ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act ha ka jinglut kaba la kot sha ka 1 klur 13 lak tyngka ha kaba la don haduh hynñiew tylli ki projek bad 430 ngut kiba la don ïa ki job card. U Waheh Shnong u D Ombon u la pyntip ruh ba ka jingthmu jong kane ka jaka ka long ban pynmih pisa na ka bynta ban kyrshan pisa ïa ka skul ha kane ka shnong. Jingkren naduh ki jingshah, naduh ki jingwai, ki jingbatai jong kane kaba shna ïa kane na ka block ïa ngi. Ngi sngewthuh beit ïa kata, hynrei kane ka ong ba ïa ong ïa ngi ruh ba kane ka ba ka don ka mynsiem jingïatreilang. Ba ngin ïatreilang, ba ngin ïa sngewthuh jingmut naduh ba sdang jong ka, ba ïa pyrkhat ïa kane ka pung, haduh ka sngi nga tharai ym urlong, hynrei ba ïatreilang, ïa sngewthuh jingmut iwei ïa iwei, ba da ba ïa sngewthuh jingmut ka long ka jingïakren, ïa sngewthuh jingmut, ïa don ka jingïashong ïa ki jingïalang, bad ïa haduh kane ka poi kane ka por, ba kane ka por ban sdang kane ka pung ne.